Kuble pi baro telang bagi comments jong ki katu kat ningut ki parlok lab ba kani ka final answer keys jong ka paper 2 upper primary kadon ka jing bakla larang ipe kani ka series A B C D baro kini series kadai be jong ka series A ngi klik series B hang ni kadai jong ka series A hang ni ki ai kam dai jong ka series B ada kadai series A tangi klik jong kani ka siru dan klik ke siru kadai jong ka series A kamdon jong ka series C dengan klik kani ka D ru kumjo kadai jong ka series A kamut baro hang ni ki ai be jong ka A kamdon jong ka B C bat D kani ka paper 2 upper primary dengan pe jong ka paper 1 lower primary ka biang ka A kadai jong ka A B ka B C ka C D ka D tehlor kani ngila ban pha message cha ka DRT lengba kani ka official email address jong ka drt.mac@gmail.com bat ban pentip syaka lani ban pha penbek halor kani ka jing bakla ta tang kani kublai